boy kan syaka thong ngim mi not ngim tre shitam wat khmi lan ti ngin yo jing job la da ngim tre but me not top Kublai shibun ya pi baro ki viewer bat ki subscriber chunga tewat singo la slam hanga klam like video show te mentang aku aban pen i pi kaneka video kadeka video ka basio tenat ba ki kun khasi chungi ki pon ka sap ki don ka sap ka bakar pang kane ka sap chungi nei ba wala ide ibaduk don henre idon ka sap ban ruai ki shuri kotang da imobai imobai ibarem henre imobai ibatat ru ila ban penmi kasur ka ba singo tenat dadon na padeng jong piru ki badon kasap wat pen le no ya kasap jong pi pela ban sedang da imobai pun ban ruai lane ban sna video ban shoot video bat kiwe ki jaj sap ki ba pi don ngaku ban ya tu ya pi ba ngaru sedang ya kaneka YouTube channel jonga ngaklem yo ka mobile phone ka barem aduk mentaru nak takadaw ngam chula ban sna video lane ban pelai video memar ngade tang nong bela ngam doni ngayot ban thiet tang ipun tat bat ipun skan han ma sedang ya kane ka YouTube channel jonga henre ngadon ka jingkermen ba chisin kasngi kan sakiu suki ma kat ka ba ngangala ban le kublai shibun ya pi baro te yangin pe no ya kane kajing rwai jong ini ba Woi rap start nongin boy kan syaka thong ngim mi not ngim tre shitam wat khmi lan ti ngin yo jing job la da ngim tre but me not top nongin boy syaka thong ngim mi not ngim tre shitam wat khmi lan ti ngin yo jing job la da ngim tre but me not ban kyu sa drong mi kwa ban tre ka kam ngi tu ngi pde nongin job ya ki nong shun hap deng katma ngim ya le ban kyu sa drong mi kwa ban tre ka kam ngi tu ngi pde nongin job ya ki nong shun pdeng katma la ngim ya nongin boy kan syaka thong ngim mi not ngim tre shitam wat khmi lan ti ngin yo jing job la da ngim tre but me not top nongin boy syaka thong